ke bakam kerpang ke jong IP nagaliang ke Presbytery Jongi Jingiaseng Samla Presbytery Shangpung kabanang shu dap menagani te wala dap shapi barok ki kon jong ke Presbytery Mawbuh RiBhoi ke badan nagani ke tem RiBhoi ke jongi ngai kublai ke balang Presbyterian Madan Mawkhar ke sin ke benikong pengelap ni dan kat pi ke Jingiaseng ngai kublai ya kita khot ke delegates kinong kit kam pastor kita menbusan kira orang bah kibla dan dekat pangi kerpang ya ipiti sau kami ibala dan dekat pangi ke Jingiaseng ya pi baro upai lang bala suspah jong blai hagar teng batang tamu jisu try balong undong pen imbi jungi to blai ke jusuk unlong lemran kat bat pi hakipor paro nakaliang jonga ke dikesin ke beningkong ke manglap ni dekat hagan ni Jingiaseng ke bekum ke ni pok Presbytery Mawbuh RiBhoi bangada so kemen baga nomination committee jongka Presbytery Jingiaseng Samla Presbytery bila kloi ben ken mau nga bangan wan bani ai ke kupon ke tin ke jong blai hap deng jong pi tang kan liat nak benda ke jing tip jong pi nga chong sah ne mulai dat beki dong pata bat ngadon pada hak pasrit Sokompor district Sokompor Shangpung Presbytery bat ni tre ke kam hangtai benta kumbala arpo kendai teligi snam nadu pangalong propostor bat hadu benta ile tre na benta ke kam ke jong blai i kirpat pi ben duai lam na benta ke jing sekri ke jongi ha ki chaka ke per na ke benta ke burom ke jong try jing Jesus Christ kini gelong kijing penitu jongan ke benta jong pi sapang hiladi hadin bangalayo ke jingtep bangade ben kren hagani ke Jingiaseng ke arpu pra jong ka Jingiaseng Samla Mawbuh RiBhoi Presbytery ngala persang ban pelek jumut ke ki benta ki bangade ben kren hapdeng jong pi kat bangadang pelek jumut ngadon iwei benta ne ke tin ke jong blai ka bangala shim ke benta ka bakham kraw hagani ke Jingiaseng banganai pi ke jislok na ke tin ke jong blai kerpang na ke benta ki kun samla jong ka Mawbuh RiBhoi Presbytery hagani ke jing kendu ke jong pi menta ke snam hang ni ke balang Presbyterian Madan Mawkhar haga jing kendu ke ba arpu pra ke jong pi menta kenti ke benta na ke tin ke jong blai ke bangadan ban bo deng jong pi hagani ke Jingiaseng ke long na ke chiti ke jong Paul chikinong Ephesus nagal nong ke beningkong na ke tukot khat ke balai ke tin ke jong blai hagani ke benta ko angkum ni long balakar khu yo blai bat ukpa u Jesus Christ u try jongi u balakar khu yangi da ke jing khu ba ke jam sim baro haki jaka peneng how Christ ka phang pedeng na ke benta jong pi ki samla na ke benta jong lang jongi baro kemang kuah ban yaslok hagani ke Jingiaseng kalong ki jengker khu bakan jaman sim ki jengker khu bakan jaman sim ki jong blai the spiritual blessings kabo blai uker khu yangi ki jengker khu na ka benta ke jing im ke jongi haswa bangin poji ke benta tungin le shu blai hagi jing duai kopa jingi bahap neng iwan banengu khmat me try lengba ke nok phai jong ke sngi ke ji semlang ke jongi kum ki khun samla jong ka RiBhoi jong ke Mawbuh RiBhoi Presbytery hang ni ka balang Madan Mawkhar na ka benda ke jing sekri ke jongi da don nin men chi sngi ngila poi ben pendap iki kam baro jong ke Presbytery ke baro ki long na ka benta ban penyai baik penyelti iki kam ke jing sekri jongi pok ke Presbytery try to be long ma ke not far jong ni ke sngi ngidana ke ni ke jakana ke benda ke jing sekri jong me kumta men ker khu me ngi a try long ma ke ni ke Jingiaseng ke bengidan hang ni what sharp bangin mi nang ni try klem dai man mat ki jiger khu ke o me men sai ngi long mo sekri jong me u ba me la peneng na ke benta ben sam ko kubon tin ke jome pedeng jongi to yalam me a try u penen kam me long ba ke ni ke por ke kentang
เป็นโคยเป็นกันตังกับดอนโนดกับจึงหมดจะประคัดจงเว้ยพิเวณประเด็นจงอีกับบันพวกนี้ก็จะกะหาบางวันนักบันตาบันเป็นสกอร์กับจีนก็จะมาทรายบางทียอมมัดอีกจึงก็คู่นะแม่กับแม่มันสายประเด็นจงอีบางทีไอ้บารอกกับบางทีเสียสเงากินยอจะกะกับดอนโนดกับจึงทรายยาลามิงอีกับปอดังสาจงจึงเชครีกับจงอีก็เต็มวิจิสุดด้วยอาเมนดอนไลท์ทะเลกิบันตากิบคำกองสันหาบังยิเลชิกิจิเซงพี่จุประคัดก็กิคนสัมลาจองกับเพรสบิทรีหาบพี่เลชิกิจิเซงลากลงกิจิเซงบาลังลากลงกันนูกิจิเซงกับพี่เลคำตามพี่เลกิจิเซงแห่กิบคุมกินกิเพรสบิทรีกิสินัดพี่ดันกิจิงทมูกับคราวพี่เลชิเซงงานมีในเยงดอนกิจิงทมูบังเลชิเซงก็เว้ก็จึงทุ่มกับคำกองสันจงนี้จงอารุคุมจูฮับเลยเชียเซงกลองงี้เลยบันเชครีบเลยตั้งเว้บเลยบังอีเชครีมันดันเว้ปัดกิบเลยแล้วลอร์ตัวเลยบังอีเชครีตั้งยูงินเชครีบัดงินยัยเชครีกัดบังอีดังเอ็มดังสาหากันอีกประเทศบัดงินน้ำละบันยกเว้ปัดกิบเลยแล้วลอร์นิวเลยบังอีเชครีNamar kita ngidan hakum gini kijeseng haki por paro kat bangidang imdang sa hakidik petai. Kabaar kalong habangilay si kijeseng ngilay ban ay kijing ay si kakam kajong blay ban panpau kijing songu yung blay. Ubala sobha ban karkuy kijing im jongi kijing karku kibadap kibachlay ki por paro. Lom da ublay karkuy ngi ngimlong kumni kumangilong. Mano balaban ay pi ginikal bangiring mensin mendai ublay la datang si klimat ublay un set ginikal hato pi la ban long kumni kumapilong kay paro kidai ki jong ublay namar kata habangi wan si yeseng nginam la ban wan thli ngidapan kre ki jing ay saga kam ko jong ublay ngidapan kentang kita ki jing ay kabangi wan la nagabenta kam ko jong ublay ban pentri kam naga benta ban syekri ke kam ko jong blai haganik bertai nga sultanat ki don ki long kemi ki baru blai jungi wat hagini ki si ki por ko benta kam tama ki jeseng presbytery jeseng sinat kimla ban poi nomor bejingai ki caka itu jingai ngo ibalakan show lakat no ngim tem da ke jing duai akmat jong blai ki ai para eno ngarung alayok kum katagalat banra ijingai ngo jong iwei long kimi berblay banai sa kam kjong blay ngiwan ban pau ke jing songu yok blay balakar khuingi ubal sobha ban ai ngi ke long renyeng ke jing im ke bukor datam ke dik pertai bat ke balai ke kongsan ke jing wan jong i sa ke tie sa ke dik jeseng ke long hagi jeseng barok long ban ngap ikin jong blay Ngiyo bakaktin ka jong blay kalong ka jing bam ka baday mensim. Ladang imyo ban bam ni kaktin ka jong blay. Kum no pin klan ni ka jong jing im ka jong mensim jopi. Ngi tlot ngi swai. Kum ki kun samla. Sopsi ban ong hakan ni juk ko menta. Bon ki kun samla ki la lek klet ban pule kaktin ka jong blay. Don ru ki kun samla senrang bakentay kim nang wat ban ruai ni kot ruai ru ki klet. Kata kata jing im ke jing alenti jungi hak ka percaya ko menta. Bon ki kun samla ki klet ban kiu cha ying ka bakantang ka jong blay. Namar ki wan ki rongpong jong percaya. Ban ring pa. Ya ke jing kwa brai ki khmat ka dok ke jong ki. Penjingai ki no blay. Henry totip ublay para ngi ulakar khui pi. Badlang bag ni kejingker ku jong blay ngi long kum ni kum ngi long. Haba blay ker ku ngi ngiru ngi dai ban snap ban up ban sheskor. Ya ka tien ke jong blay. Ayu blay don man kren ngi haki por paro. Kerpang menta hagi chiesen. Ubreu ubade mat ya ka tien ke jong blay u compare. Ke jing im ke jing long kristan ke jong u. Yisham kumta kita smart ban be sigi jeseng kita smart ban pule ke bible ke jinglong jing im ke jong ki ke compare na ki weipat
ki prasamla hasnong atau ki imlang salang phem julap koi ubasmat le yeseng udei uba imlangkar ki im phem julap koi ka samla no samla uba smart ban lech ki jeseng uba smart ban pule ka bible uba tia surap namar balai ka ktien ka jong blai ka hikai ki bakin im ki jing im ko bha haswa ban poi sikini ka benta ki jingker khu ki bakan sim jong blai nakwa mane thu knet sapang ka ki chiti siki Ephesus ka chiti siki nong Ephesus upol tho ika napo ka yeng bandin na Rom hapdeng jong snam nrupwei hadien ukres la tho e gani kichiti sheki riu koi ki briu ki bakam kerpang ha Ephesus bat ki badan saudong jong ketek Ephesus ki briu ki bakam per na ki briu baro ki badan ha Ephesus ngetip kasnong Ephesus kanong ba Ephesus kalong ka kumnu Habis pipule ka tien ka jong blai pisem ka nong ba Ephesus ka dei ka nong ba bontam ki dur blai thau. Bat kata ka dur blai dana ka don hakani ka nong ba. Ki nong thau blai ki nong khayi ka dur blai ka bon nang ta. Hapdeng kum kita ki breu ki don ki di kun samla sunrang bakntei. Ki long kimi ki long pa ki baru blai ki im. Bat ki song ki sa. Baka jinglong jing im ka jong ki kalak per bak labak nak kita ki breu. Ki badan nak kita kanong ba saudong jo kita kanong ba. Ka riam ka bei ka jong ki. Ka kren ka khana ka jong ki, ka yai ka yeng ka jong ki. Ka bam ka di ka jong ki. Le per bak labak. Namar kata upol udah sultanat ban khat idi ki breu ki badan hapren kum kita ki jai pen riu ki bakan japatai ki riu koi sultanat lada kum kita ki samla kin dan hapok presbytery Mawbuh baki wei kin khat ki riu koi habong ki riu koi ki bam dan ka dak ka thop ria ha ka jing im ka jongki ki long shisha ki bakoi Kibe itnat haki liang paro ke jinglong jing em samla jongki haki jingei kristan ke jongki upol ukhat ya kini kibreu kireu khoi kiba don kiba shong kiba saudong jong Ephesus ya kini kichiti kiba upol utha la khat ya ka circular letter la circulate ya kini kichiti Nak wei ke balang syak wei pat kenang bakin yo ban pule ke dikiti ke bauta. Ha bauta ya ke dikiti ke jingtmu ke bakrau ke long. Para pengai biye ko samla. Mdai tang nak benta kita giru koi ke badan ha kita kisi ki por ki jongpol. Henry la tho ya ke dikiti nak benta jong pi jonga ha kita kisi ki poro. Ha bangi pule ya ke Bible. Keciti ke Ephesus baro ke wei ngisem bau blai Ukraine yangi ki kon samla ublai Ukraine yangi ki rangba kelong kimi kelong pa yangau pastor yangi pastor lengba u sekri jong u pol ublat ha yangi keciti La address ya kena kiciti syakita ki reu koi ke malong mentan ki badana Ephesus ki bangai ha uji surprise ha kicing im ke jungki but ha ga kiciti upol ong kumni ki ya kita ki reu koi ublei ulakar ku yangi ki bangai da ki jingker ku ke bakan jam sem baro ha ki jakap neng ha u Christ Jesus Upol Samla ong bau blai un sakar kuingi Henry ong bau blai ulakar ku ya gijingkar ku baka jam sem yangi hagi por paro God has blessed us already in Christ la dep ban kar kuigi leng bau Jesus Christ
ki jingker ku ki bakan jam sim barwa la ki long hakamet ki jungi hakamen sim ki jungi ki ai toy nang tai na ka khet ki snei ki jong try ki jingker ku barwa hakamet ki jungi kawan nang tai na ka khet ki snei ki jong try ngi nom yo nang no ru ki jingker ku ka mo ong mentan ublei la kar ku ngi na ka benta ka long breu ka man breu jungi hakane pertai upen mi ya ka tage sngi na ka benta ki besniu na ka benta ki baharu uai uslap hakane pertai na ka benta ki bahok na ka benta ki bamhok ru dan kanu ke jingyo Sariang blai habu ai ya ki jingker ku na ka benta ka met na ka benta ka dok jungi uai lang kumju Doni way long kami menem step heswa mengan wan sini phone keren sepang kada ki jingker ku yong ani store khamyo jingker ku gitu ki bom lech jeseng tinga ong i ko kong ki jingker ku baro ublei uladep ai pertai shong hangi ban pendatkam shong hangi ban tresitam ki ong kumno pastor ta gitu ki ba ya khalai gitu ki ba le kum ta kum ne pade ki kamyo ki jingker ku ki wan bai hakado da pile skum no pio pi tok pi skor pio ki jingker ku ka e ko pile ka ne pade pio ki jingker ku na ka benta ki jing im ki jung pi kat kum ka jing tre ka jung pi kat kum ka jing le ju pi kum ba pile pio ki jingker ku ha ka jing im ju pi na ma bleu ai lot ya barok kum ju ha dan kata ke jingyo Sariang ya noi noro abu the ke jingker ku uai ke jingker ku kumju na ka benta met tang ka wei ke jingker ku ka blai unam la ban ai salansar kata ke dei ke jingker ku ka bakan jam sim ya ke de ke jingker ku blai unam la ban ai tang ha kita ki bangai uai ki badan sabar ke jingai hau jisu ke namlah ban yo ban mat dalalero ia gani ke jingker ku ka bakan jam sim ka bu bleu ai ngini apa lingkot ikini ke jingker ku ke bakan jam sim ke kita ke jingker ku ke bakan jam sim what are these spiritual blessings let us see ke kini ke jingker ku ke bakan jam sim ka bu bleu ai ka beningkong ke jingker ku ke bakan jam sim kabau blai uai ya pi ya nga ki bangai hau jisu kedai bau blai ujit yangi God chooses ublai ujit ya pi ya nga kata kedai ki jingker ku hijuk mudur na em bakalong ke jingker ku ke bakrau kabau blai uai ngi kat utau blai usngau ha ban jit ipi hatu kamlong ke jingker ku kani kadi ke jingker ku ka bakan jam sim ka bau blai u ai ngi ki bla sajit hau blai ngi dei ban pusan ban perkhat ha bat ban kli jikir li marwai kat sebangilai hang nong no habangidan wat nom lei klet ko ki prasamla ban kli nadu menu ko blai mela sobha ban chit yanga balong stan nadu menu mela somha ban chit nga kili jingkili hab fidan hiyo la da pem kili gani ke jingkili yo fi baklaya bakla kren bakla le bakla bam bakla di kili gani ke jingkili samla piyai nadu menu ko jisu mela chit nga bangalong kristan habangalong kristan ngala ban le kita kam dalale nginom la ublai wang ngamot banau hagan ki citi upol wang nado ba ampat pensong nong rem ya ke pertai kani ka tin ke jong blai ko ang nado ba ampat pensong nong rem ya ke pertai ublai ula subha pancit ini kata kamot men ba ka pertai kampat don ka kalong ka sudah ong ka kitab Genesis ka pertai ka baklem dur ka basuda dan ka pertai nadu ka bakum kata kapor ublei
uladon ke plan bancit ya pi yanga hakum kata ke por lok bi ke Bible ke tu ingi umen sem ublei uki halor ku pat hakum kata ublei udan ke plan ke bang omentan ke ba constant daga benta bancit ya pi yanga bat ula chit nadu kata ke por yangi naga wei ka pateng menreu syak wei pat ula chit ingi ban le ayu chit ipi kun samla jong ke balang jong ke presbytery Mawbuh piju perkhat embalei ublei uchit ya pi om ba pi chit ma pi u henry ula chit ma u ya pi pim samla chit yanga henry nga ngala chit ya pi ong uchisu palei ublei uchit ya pi palei chuklin am ublei uchit yangi bangin dup long mangi kibakoi bat kibaklem jing duna hakmat jong blei kata-kata ke jingcit ke jong blei yangi bangin long stan ladangi dang duna ke yai ke yang jungi ke jedai parlok perjor ke bam ke di ke riam ke baik ke liam paro ke long breu ke man breu jungi habangi dang duna pen i kata ke jingcit ke jong blei kampat dolong ke pura ladang imlong ki berham ke jing syekr blei ke jungi haman la ke por kam dei bo wan Jingiaseng Presbytery Jingiaseng Presbytery tu bom julai iseng ruan hi ladang impat dei kita ki breu ki bakit kia ki berham ke jing syekr hayeng hai Jingiaseng haman la ke por ladang impat don kata mensim ke bukum kata ke jingcit ke jong blei kampat long ke pura ladawan kinu-kinu ki bor ngilak ban kelon nak ngulpor en rahaba ublei ula chit ya pi yanga umoningi bangin long ki bakoi ki baklam jingduna hakmat jong blei hakiliang paro haba pisau tu ko ki prasamla senram ngetai ba ublei ula chit ya pi natu katukapor bagi kimi ki pa jong pi ki lalong stan ublei ula chit pi naga wei ke pateng segwei pateng madreu nadu itu ipor balapen baptis pi do pastor haga balang ke bidan ublei ula chit pi bapin long kistan haba ublei ubo try jungi ula chit pi bapin long kistan hatu mapi bat manga nginom chit moi u baun long ublei ha ke jing em jungi hatong im chit hatong im pedang u habangi chit u kabamot hangnu habangi dan ublei udei bandan hasenda jungi udei bandan ka donot ke jungi udei bandan ka jingmot ha ke jing perkhat jungi bangi nom jam bakla ke ti jungi bakiai ke baro ki ngile katkum kamon ke jong blei haba uchit yangi habangi chit mangi u genom bakla ban yai nanti ke jing em jongi kum ki kun samla namar kata ke cikar pat chungai pi hagade ke Jingiaseng kelong lada pimpat chit enta to chit pi hagani kesngi yanu fin chikri yanu fin mane hatu yang kita gi blei jong ki kpa jong pi hindai ki be syakri ki be ki syakri lene pin jit ya kita gi blei ki ba biju sem hagi di si ki por ko benta man la kasngi yo i ki blei ko bon stop hagi ni pertai mdei tan ki dor blei ko penyeng kita khar andrai ki blei hagi jingmot ki jing perkat pi ki wan bon chai kita gede pentame ke jing im ke jing ekstan ke jongi hat open syakri kita hagan keri ke be ke bingi syong isa lada bobon kum kita ki chet ki blai ndrai mapi manga ko ki samla do ngin chet bangin syakri tang yau cisu hangnu habangi dan une ublai unlong lambat ngi
balai ublai ucit yepi kumang na ong mentan kan mau biang kenang bamangi gilong ki bakoi bat ki baklam jing duna hakmat jong ublai hagajing e kumbau ta ubal khat ubal cit yepi ulong bakoi ko ki kun samla jong presbytery to long ma phiru ki bakoi hagajing long jing em ka jong pi ko man laksni nabala tho hagan ka Bible ka ten ka jong blay ka ong to pilong ki bakoi namar nga long u bakoi habo tau blay u bala chit e pi nga u long bakoi ngau Kristan ngala mo ban long bom khoi ngala mo man long jing im pratai ban le pratai Rangi day ban long ki bakoi kum bau tau bala chit yangi tang bau la chit yangi bangin long ki bakoi ki baklam jing duna hakmat chung u tang kata habula chit yangi bangin la long koi ula thong lupa yangi sa jing ting kon dau Jesus Christ shaladahi kat pakum ka jing sobha kamon ka chung u ula ting kon yangi bagi long ki kon ki jong blay na markata so ram hakaway ka liang habangayeng shaman unong nginyo ka kubon ka kitien ka jong blay nau shekriu try hato kata ka jing long jing em ka jonga kala ban long kata ka jing ong u shekriu try lom dau chisu dan chit inga bangan long kumta Prab ngay bi cho ai bau blay un long lemerkat bat pi hagi donot jong pi paro ong ui anes sagi chitik bening hagal nong bening kong khat ke bakat ar khat lai hen rai kat ke bala pediang o hagi tola ai ke bor ban long ki khonu blay kata hagi tagi bangai aka kateng jong u ki bala kha na ka snam lom ne na ka mon ka do lom ne na ka mon u breu hen rai now blay kita kita ikut samla kita bekam kerpang hagan ni keciti upol cik nong Efesus kita bekam kerpang kikon jong ublay kita ngai hau Jisu upol sobaban penan kami ki kom kiri koi hapdeng jong kata kecai penriu kita kenriang kita ar ke jing kerku ke jong blay yangi kita ngai paro hagan ni kesni kadai kajing ai blay the grace of God kajing ai kajong blay kajing ai kajong blay u Jesus Christ u blay jongi udai kata kajing ai kajong blay u blay ula ai ni yau kon bal khamarwe jong o ban sil spa yangi nakapop pabengidan Upol sotenat ban penankam, habu penankam, ya gini kenten bau blay la suspa, ya yang hilang barau ong, habang edang long kibapap, ukres ulayap epli yang ini. Uyanes pat hakaciti kebeningkong jong ulun ng baar kot baar ong, ulalong kakuna nagabantaki pop jongi. Tang nagabantaki pop jongi hi. Henry nakabentaki pop jong ka pertai paro ru ulalong ke kuna ke jing suspa nakabenta ban pen im ngi ublay ula ai ngi yau ni Jisu ula ai ngi ngim don kam ban tet ai ke jing ai ublay kadap biang ngi ula ai ngi yau Jisu nakabenta ban pen im ngi lok be Koki pras samla, klam ka jing suspa ka jong try, ngemla ban long ki kon ki jong blay. Without redemption, we cannot be God's children. Ngemla ban long ki kon ki jong blay, klam ka jing suspa ka jong try jong Jisu. Namar kata ka jing suspa ka badak snam ka jong Jisu. Kalong ka bakam kraw hatu kata ban ya kajing penlong ya ganik bertai
ya ka dik percaya haba ublay penlong ya ka usu ong tang dik kitin tolong te kilalong ke paro kumnik mengiui bat iki bangimla baniui kilalong lot Henry haba ublay uman ban pen im yepi onomla ban le kumta ulahap banwan nangtai na beneng syakane kepertai bat hangnia kepertai ulahap ban sashitam bat ban yapru halor kadipna bat ka jingyap ka jung Jesus kalong kakuna ne ka jing suspa ka bedaka snam ka kten ka jung blay ka Bible kini ka Bible ka bangabat mga kong kumne hau ngilayo ka jing suspa da ka snam jung u ka jing map ya ka jing palat jung ka bakum ka jing kenrei ka jing ai jung u namar bala kenrei ka jing ai ka jung u ula kloy banwan ban syaksitam ban long ka kuna naga benta ki pop jung namar kane prab ngai bi ka penlong yang ki kon samla senrang berkentai haki balang kyo per pauput yang presbytery Mawbuh bar haki we pat ki presbytery po senat assembly jongi bangin kemen ka donot ka jongi amdan ka jin kemen ka kham kraw na ka jin kemen ka bangiyo bau jisu lalong ka kuna na ka benta ki pop jongi bangi lai Sariang na ka jing yap ka jing em namar ka ka kuna komta ka penlong yang ilang baro bangin kemen habangi kemen ka penlong mo ingi bangin syong haye habaka donor jongi ka kemen hatungi la ban sngap jar klam darwai tang ubri badap kijing sosi umla ban ruai ban kemen henda ka donor ka badap ka jing kemen ka penlong yu ban ruai ban hem kijing syekri lah ka bawan ci Jingiaseng ban a ka kam ka jong blay ban sha skor ka tin ka jong blay ham ubreu ba kemen ka donot na magakten ka jong blay ka ong kumta ka donot chongi ka pendap da ka jing kemen ka bakraw ya ka ban yaro ya ka buram ka jing ai ka jong u ka baula ai hangi ha utah ubai ka mud ucisu Ephesus nang menikong kat country pen pulih kini. Namar kata ngiwan segecing sekri belai ke jongi ki port paro. Namar ngilong ki breu. Ki bela sispa try de kesnam ke koridor ke jong u. Kata kalong ke cingker ku ke kraw ke bau belai u ai ngi. U ai tang hagitu. Ki bangai bat priang hu try jing Jesu. Kabalai ke jingker ku try ngi kalong Kajing mayan kamon ublay. The mystery of God's will. Kajing mayan kamon kajong ublay. Kay kamon kabakoy kajong ublay. Habi pipuli ka Bible ko kilok samla. Kay kamon kabakoy ublay pisem magadi ka Bible kabangabat mata. Kamon kabakoy kajong ublay kabangisem magadi ka Bible kaday ban pen im yau nong pop bakraw kom yanga bat yepi ublay umon baka weiru kam sem kan jot kan pra naganik patay ublay umon baka weiru kam sem kan du no nakmat chung klem da tip ya ublay bat omdan ka weiru ka jajing tau la ka long ka barit na ka bakraw ka ban chat no naganik patay Klem datip ublay. Kamon kajong ublay kalong ban pen im yapi bat yanga. Naba umman ban bagaman sim jo kibreu kan jot no naganig patay. Naba ublay wala pen paus na ya laga jong kajing i kajong usangi. Da ka wala pa ya lo kon bala kamarway sa kapatay bangin yo im da u Jisu ang gani ka Bible habula wan sa gani patay somla wan nagabantaban penjot kimin sim jungi Henry ulawan nagabanta ban pen im bingi bangin yo im da
Ujisu daladi hiuong ngalawan bakin yok kejing bat bakin yok kerhai ru yaka. Yanis sipau dekat. Ngalawan wong try bakin yok kejing om tang bakin yok kejing ken yok kerhai ru yaka. Try one ban pin pi yang ah. Kamon kejong blay kelong bangin lagi. Upol habudan hakaying bandi harum. Hai tu ipol butha ya kena keciti Efesus. Ula syate kikti kejong usedien lese kejat cu. Bala set u akawai kamera kebedom. Habau pei dikikmat pakan jado acung u. Uyo tang kisau kan roh jong kata kayeng bendi kebala set u. Henry habau pepat iki khamat bakan jam siem jong u. Hang tahayeng bendi uyo ya kacing mayan kamon bakho jong blay. Kata kacing mayan kamon bakho jong blay utha agani keciti jong uang. Bah hakaway kasngi. Ngap pol hakaway kasngi anlom lang yaki ki bahaki bedeng yaki ki bakendo bakin ya long kaway how Chris try man pianga bangin yap ki baro hakani pertai pada bedeng anlom lang bakin ya long kaway how Chris kata kada kecing yo kajong Paul nang tanaying bandi ngi dala syak te syak khum hakibor bahalor syak set ying bandi tang ban kyu rum lak kan mau sui ke yam Paul habaga download kajong ka pen kemen usyakri ublay lalu dan hangno coklat Khamet deki khamat bakan jam sem jong uyo agani kecing mayan ka jong blay wat laudan hayeng mandi wang hak way kasngi on lum lang ai paro ke paro ki bah kendau baki ai paro ki bah ka beneng ken ya long lang ka way how Chris namar kata upol wong kumni ha ka tu khat ka sipau bah ka jing penyai ka jing dap biang kia on lom lang ya ki baro au Chris ya ki ru ki bah ki beneng bat ya ki bah kendau upenan kami ki dikten sapang ka jing mayan ka jong blay na ka benta jong pi jong namar kata ka khasiu baro kan yo dem krop ki jong ki bah ki beneng bat ki jong ki bah ka kendo bat utlet baro un yo plasna ba uji su ublay jongi un long utrai lor ke baro kata kada ki jing yo ki jong Paul ki jing bayan ki jong blay wa baro ki breu ken yo pla ba uneu jisu ujongi ublay jongi un long utrai halor ke paro aingo yo blay men bau dang don hakani ke pertai ula seng ya ke balang kene ke balang ke bangingi dan ngamong kanu ke balang kene ke balang ke bangingi dan ngilong ki dokhat jongka ublay ula seng ya kani ke balang ha kani ke pertai bat kani ke balang ke bau troy seng kalong ka balang ka baklan hadu kata ka Bible ka bangi pule dia tu wat ki kerdok ka dujok kinom la eka kam don bore kim don bore ki bor jogane putai kani ka balang ka bau blay ula seng hagane putai ka long ka baklan hadu kata namar balay namar la sen ya ka halor ka nongrem ka jingai ka baskem ke apostol how jisu ubalong umau siang baskem Matias kan reu kat pra namar kata ka ne ka balang ka bangingedan ka long ka balang ka badan buram ka bamdan haka ka dak ka batopria
Lane ke pasti, lane ke bakum kita, Henry bakan long kan yai long ke bakui ke baklem jing duna. Bon ki nong serai balang jungi gini si. Habak yui ki kun samla ki dekat jung ke balang ki bamiawan syu si yeseng. Naki dau ki im kan pertai ke bakum kan ni. Kim kan mau le yeseng syu. Tapi kendo ki rambak balang ki teman nusan ki nong serai balang ki ong te layap ke balang. Ke balang lano kam yap breu. U breu u yap u dono ke balang kene. U breu u la ban klot ban suai u la ban don ke dak ke batok bria ke jing im jogu ke balang kam dan. Nama ke long ke bakoi bat kan yai long ro ke bakoi hadu ke tak jingwan ke ba asin ke jong try sekene putai. Ai ngu yo blai lok be e u bala chit ingi u bala chit pi anga bat wala penlong ingi kita khat jong ni ke balang ke bakoi ke jong namar kata nga khat pi ki samla senrang dai haba ke balang ke bau blai ula seng bagi long kita khat jong ka long ke balang ke bakoi ma pi bat manga ngidai ken ban long ki bakoi haka balang kumno ki wei ki bayu i ya pi nga man la ka singi kin ong te kristan pleng ke jinglong jing im jung u kum tu Jaka tre jung adang bon ki bompat long stan bon sin ya kendo iki ki ong te store kren keten penar kamuan man kristan ni hawa kamen sim kristan umrap em gitu kristan kalong ding pengkiang yang i bengin lait ban kren nama ke jinglong jing im jungi kam ya dor baka gospel ke jong pres kalong ding pengkiang ka kam ya lap ka ding pengkiang bangin introduce lan ban penito ya jisu jongi shaki weipat bakin ya long ka wei bat ngi how try namar kata prap ngai bi kom ki khat jong ka balang tu ngin ya long khoi hakil liang baro kibriu hakanek pertai upol yui bakin ya long ki khat jong ka balang ka baha jisu la seng nek pertai true faith in Jesus da ka bangai da ka cingai hau jisu true faith ken ya long ki khat jong ka balang an ya lum lang ya ke baro hakanek pertai bakin ya long ka wei da ka cingai ka jong ki hau jisu ka balang ka jongi kalong ke jingkang ke bala pli yau no uno breu baman bandrong ban yai cek hima ke jong blai lengba jongka bon ki biong ha gini gisngi kitu ki Pakistan jongi ke bala khamtip lese ke tin ke jong blai ki bala ban pulen det ki ong ngim dan kam ke balang lada pim dan kam ke balang kana kalentia yu pi ai so jisu ke balang ke de met ke jong Chris kalong ka bakoi bakayai koi hado kata kecingwan ka ba asin juku lada kata ka balang kam don kam piai kumno sublai kalenti ka bangin po sublai kalong tang mambau jisu bat ka balang ka jung u ka dei ka jingkhang ka bala plir hang menta bangin rong ngin ya sikima ka jung blai nabar kata ka ni ka dei ka jingai ka jung blai bola kerkuingi lengba ka ni ka balang kabalong ke jingkang bangin rong sak hima ka jong blai bangin ya long ka wei about try jing jisu ha ka wei ke sngi ka basau bat ka bakhattu ka dei ka bayo snow ya ka tien ka jong blai ka bayo snow ya ka tien ka jong ublai upol wong kumni pila yo snow ya ka tien ka jing shisha ka gospel ka ching pen im jong pi how ba haba pila ngai ro la shan shap ipi daumen sim ko ke jing kula upol prab ngai bi dala de hi u de uchiu u ong kumni ki parlok chiu ki jong u ha u yangiru la chit kata ka dei ka jing pen ken mau pola ka ni chiti ya ki parlok chiu
Hau yang iru lajit. In him we were chosen. Yang iru lajit hau ong Paul. Hak dekat kebakat ar ulah batai kamsai ki perlok jiu jung uang lajit yang i kenang bangin yo long ke jingyaro ya ke buram ke jung u. Prabang ebi ko ki kun samla. Habaka buram ublay ke syong hapok ka donut jong pi. Habaka buram ke jong blay ke syong hapok ka donut jonga. Mano bayu i ke ni ke buram ke jong blay. Hato piyo i dalade yalde. Ni mano bayu i ke ni ke buram ke jong blay. Kabadon hapok ka donut ke jong pi. Upol uong ya ke Kristan ha Efesus. Uong pol ke Kristan ke ha Filipi. Haba pila kup ya ka buram ka jong ublay kum kita ki beri ba klem ka jingrem ki ba loy ki kon ublay ki ba klem sak kena pop hapdeng ka ni ka pateng ben riu ka ba kenriang ka ba mutlap hapdeng ki ba kum kita ka perthai ka new ep ba pilong ki jingshai ka perthai kata ka de ka buram ka jong ublay to pensai ya jing sai jong pi haki wei pat baki wei kin yo i ya ke buram ke jong blai leng ba jong pi ki wei ki lok ki jor ki jong i ki paradok prasnam jong i snong athaw ki imlang salang jong i kin yo i ken ya ka jing long khoi ke jong pi ya ka jing long hok ke jong pi kom ki kristan kom ki kon ke jing sai ke ni patai ki wei kin yo i pi ong pol mdei bang yo i dalade yelde pun ki breu ki kwa ban yo i dalade yelde ngam ye tu wei uri orang ba wan tu kana district jonga mare dep kren yong nga pastor ka biang na em tu jingkren jonga teng ong pikren na pikren lagi kot ye tu kana pikren na bible ada pikiran ke Bible kita jingkran jok hi badai sudah. Dan kita kuat banyo i yelde. Nrai ai ba ki wei ki ba pepi kin yo i. Ba pin long kum ki kon ke jing shai. Ha ba ka buram ke jong blai ka shong api. Prabang ebi klempep ki briu kin yo i. Ha ba ki yo i pi ha to kim kuat mo banyo ba kum kata ke buram na pi. Amdan ubriu bam kwa e katak buram. Amdan ubriu ka percaya bam kwa e ka khoi ka suba. Amdan ubriu bam kwa e katak hak. Parok ki bakwa sudah. Henry kim yo nang nu. Lada mapi mangakum ki kun samla jong ka Presbytery Mawbuh ngin long hak. Ngin long khoi. Hagan ka percaya ka kenriang ka mutlak ka bengi im. Lah kalong haka yai ke yang jongi ki kam ki ti jongi ka riam ka be jongi ka bam ka di jongi ngilong khoi hato ki breu kim wan ban kelina pi nang no pi yo ka buram ka kum ka ni ngim da don kam ban le yalap ban ra ka bible ban yang hang no ha bang ngilong khoi tang nakar kom long jongi ki breu ki lewan ban ngap pi yanga ka buram ka jong bleh ba ka syong hangi ngilong ki kon jong ka jingshai upol wong kumni ya ki jiu hakmi o ki ba apkmi ya ka jingwan u mesia ki jiu kini ka le apkmi ya ka jingwan u mesia hashwa ba u mesia on wan jukene ptai ki le apkmi namar balai tulupa ki de kijiu kinoi tulu lupa ji kijiu kum tau pol pen ken mau ye ki ap khmi jung ki hagane ke chiti jung kinong Efesus wang mangi ken ki ba ap khmi ki ba ap kermen how Chris menchua dei mangi handrai dei mangi ki bom pediang pediu jisu handrai mangi ki ba ap khmi handrai ngim pediang ndalawan mu upol habu kren pat ki Kristan ki badan ha Efesus ki badai ki reu khoi ki bu pol penan kami ni ki kenten reu khoi kini kim dei ki jiu ki dei ki gentle habu ong ki gentle kalong ki breu ki bom itu yo blai
haka banikong ki breu ki bom som la le ya ka bo atser kat kom ka nem kur kam jang ki jiu ki kenya ki breu ki dai ki nang pop ki ba kraw tam ka patai han rai dai ki ni ong pol haka ni ki chiti jong u ha u ma piru haba pilayo snow ya ka ktien ka jingsha ka gospel ka jing pen em jong pi hau ba haba pilang ngai ru la shon shap ipi daumen sem bakoi ki jingkular la shon shap haba kilayo snow ya ka gospel haba kila priang yo jisu long ba ka gospel la shon shap iki daumen sem bakoi ka jingkular kero koi a efses ki dai Kristen ko mga ong ma kapastang kem long ki jiu an rai la shan shap ya ka donot ka juki ya ka long riang ka juki da omen semakoi ka jingkular mapi mangaru upai lang malasuspa jong blai ha pau put usam jong ka presbytery Mawbuh RiBhoi ngilayo sngow chisen ka singi ya ka gospel ka jingshisha ka gospel ka jingpen im ngilayo sngow habang ngilayo sngow ya ka gospel ngilap diang bat ngilang ngei yau jisu lengba jongka habang ngilang ngei yau jisu lengba jongka ublei ula penlong ki kun sos em ka hima jong uyengi ngilalong ki kun sos em jong ublei namar kata ngim long shu ki nong wei la negi sos nong hakadak hima ka jong blay henrai ngilong ki pratrash nong bat ki riu khoi bat ki biadai na ka yeng ka jong blay ngialong mangi kumju bat ki ha ka wei gisngi ban pen shisha ya kata lok be u blay ula bu hangi ya ka dak da ka ba shan shap ha ka kateng ka ba im ka jong try ha ka jing im jungi daumen se makoi ka jing kular la shan shap yangi daumen sim bakoi ka jingkular kane kalong ka dak kabanan hak salang mat kalong reniang ka jungi ban penitu sya ka pertai bangilong ki Kristen ki kon ki joblay la hangnong nong idan la hayeng asam malente sengke na yew hat hangnong no bangidan ngilong mangi ki kon ki joblay hakisngiu pol kisim ki bakrau ki batri ha ki tha ki jing tha ki nu ki snang ki no breu ki da shan shap da kam hor ki jong sim but no breu ba yo ban pleng ye jing tha ha bu i ki hor sim ki la so pleng ni ki dei ki wan sim prabang e bi e ai ngo e blei ubala shan shap ingi daumen sim ba khoi jong Anshan shap ya pi ya nga haka kerteng ka ba em ka jong jisu da ka pen baptis yangi kata kalong ka dak ka blai u ai yangi la pen baptis yangi bala shan shap yangi ha bala pen baptis yangi ngilalong ki khon ki jong blai bat ka prtei ka yu i yangi bangidan ka shap ka jong blai ha ka jing em jungi namar kata ka jing pen baptis ha ka balang ka long ka bakentang hadu kata-kata don na pedeng jungi ki bomnyo kentang ni kini henry ka long ka bakentang hadu kata-kata na malasan shap ingi hakateng jong blay uba im ka jeng penbaptis ka balang ka long ka bakentang dan uno kanu ka breu ka bala banlek hensting ya kani namar la pen baptis iki haga kerteng ka bala jer ki kmi ki pa haga kerteng ka jong bleu pa kun bat umen sim bakoi bat nadu kata ka por ka klimat bala pen baptis iki kilalong ki kun ki jong bleu so tenat habo pol layo ka ni jing pen baptis halenti se Damascus habo tho haga ni ki chiti ki jong chiki Galatia ar po ong kumne lasnar pnai nga lembat ukris penban nga im henry mga syu henry ukris ken im hanga bat kata ka bang im mentah kado nga im da kicingay ken
kabahau kon ublay ubait nga baru la IT ala de na kabenta jonga nga im namaru Jisu nga im namar ublay kini ka komitmen ngidai bandan habang ilalong ki Kristan hakmat kapatay ko ki prasamla la dan na pleng jong pishin rang kentay ki bale bom sut nyaw ya kini ka chingpen baptis pipen sausi ya ka mon umsi makoy bon sinu pol wang chiti jong wat nam pen sausi yaw men si makoy na malasan shop ya pi daw men si makoy hakikam ki jingle ki jong pi kam tam ka ni ki chingpen kentang ya pi daw da ki chingpen baptis hapok ka balang kamper la da pi pengam kamper la chuta kamper ko senrei dan kumnu kat kum ke jing penyai balang jong kita gi balang ngi gi basuta ngi shim ko om pela ta ko par ji kulung enrei ngi pen baptis sakerteng jong blai pa kon men sim khoi yong nadu men takasngi hadu ko bakot ke jing im ko jong pi uni unlong u blai pi la shan shap pi hatu kata kamlong kentang nga te yel ding asau kentang namla ban lek kai ke jing pen baptis kani kalong ka shap ka bau blay u la shan shap yangi da ka jing pen baptis ni pen sosi la da ngem nyau kentang umen sim bakhoi ka jing kular ulong ka senjat kasenjat na kabenta jongi hadu kata ke jing spa kabenta ke jonguhi kenang bangin kenang ya ka ban ya roh i ka buram ke jongu ka perthei kan yo i ka buram ke jong blai ling ba kan ne hadu kata ke sngi ke klimat ke jingwan ke asien ke jong trai kan ne kan sa junam ke e ka bangila yo ke jing shan shap daw men sim ko jong blai ulong ka senjat ke buram ka bau blai ule te batngi bangin long ki khon ki jong blai ha ka ni ka jing pen baptis ka jongi soto ha ka ta por ha ka si ka bakhat do ong ka tien ka jong blai ha ka ta ka sngi u blai un hukum ya kita ki mrat ki open sniu ya ka mariang ya ki ni ki mrat ki open sniu ya ka mariang un ong ha ki kumne hey ho mrat wat nam pen sniu yo plang ka kendau ya ki ki berjengam lene yau no de and ray yano pat ong blai kilai pen sniu tang ya ki tu ki breu ki bomdan ka jingson shap jong blai halor ki salang mat jong ki pen sniu ya kita namar kata prab ngai bi u blai u khat ya pi ya nga bat ka jing khat ka jong u ka long ka bekentang hadu kata kata u khat ingi da ka bang yo sngo ya ka gospel ka tien ka jong blai da ngai pule ka tien ka jong blai da ngai bang ilai Jingiaseng ha bang ilai ngi kla ngi pha ngi plai la jong pop jingi la pen baptis ngi la shanshap ba ka ta jing pen baptis ngi ka dai ka dak but ha ka ta si ki jingwan ka ba art sin ki jong try la da yo i ba dan dak ei un ong ni ki gimra klau khilai mu phi ben sitamiki kitab jing pen paul nong ka ba khandai de khot musau but ha ba kum ka ta ka por da pi ong kolum re to tap yang am dan syo pila benong kang ka no ko jingyap hang no padan dan jingyap henmat ke jing jencar namar kata para pengebi itu tip kom ki khon Kristan apa uput sam jong presbytery ki jing ku baro na beneng kaya itu sepi man lekasngi lah kamet ke jong pi hakamen sem ke jong pi ya kitu ki balap deng bat ngai hau Jisu tang kita ki bayo ban mat ya kini ke jing ku kabakan jam sim ke jong try oblen ker khu igi naga benta ke buram ke jong amen.